This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hagajing Budien berkajingja syak Pynïap kapria kongstia arpsau snem kerta balakdo don keti dau Kurim jongkau Donald Sokton laipo snem kerta lalak banyok lum pun kijing tep bat kawai neki kadai bakajingya dai Kurim jongki kamdai kabla slem kumban chupin kan mau ya ka Pynïap jong kapria lalap aka blanket kabla songba hagayeng sawai habrei kabadon hanongra haga step laipo trik ujumang arajar pesan Barkani kelalong ke kubor ke bapin ketang iki babon kamtam iki bahayeng asam ki badon shelashnong kata ha umnyo katkum ki pulet ki blakem yu Donald hakalai potrik jumang arjar pesan kasngi baki bahayeng kila ujor ke ijhar laong bakaladon ke jingya mai hapdeng ki Kurim baru Kurim utarai snio baka Kurim jung u kadon jingya dei shawai pat bat ula Pynïap yaka Haga jingyo banyakren baka kemi kapria ka Kiaw Kurim u Donald ka kong rikmen kongstia ka laong baka pria kadang don jingye de Kurim bat u Donald u badai na maupun thi dang sau Bnai min shua bakan syak Pynïap da ka basyak si bat syak tiet dau mau nakli Shongkha shusho layo thoru baki dang sawai haga yeng habrei hanongra dang shi Bnai duna shua ka jingsyak Pynïap Shongkha ka baki klempat register shakashnong ya ka jingwan sawai ka jongki hakate ka yeng Pria yang baru ni dang Bnai Bnai na sau Bnai. Bnai sau Bnai. Yang baru. Hadien pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya